Ka kubor bala yo la ya thu ba ka wei ka trok ka badan yo registration number JK not san H not nriu ka bakit ya ki raba kala ingkong kait kat ba kadang yang harut surok pat kene kala jia hakasnong Cintru Ribhoi district kan kum ka jing itu ubanya ya ka te ka trok la ong ba umpat la setiap bantip ya ka daw henre ula shu tharai bala bandei na ka jing thut haki wayar ha ka te ka jing jia nong buat ya ka te ka trok ula mansau panongnya jang ka te ka trok ula light na mar la kloi ban yo mi na ka te ka trok